Nakajing don kijing tho ka bakado halor ka jingmi kan san shibun ki yeng hasnong umdan mission bat umdan arka bakadai tang jing thmu ban yo bai jaka ka ba he ka baka sarkar kan penyar ya ka Shillong airport ha umroi riboy district kala penlong ye ki trai jaka bat ki noi lam snong na ki tegi arsnong ban pen pau ka jing songkhia haba pen pau ye ka jing sngo ki trai jaka bat ki bosh nong ki laong ha ka ba dai bat ka project ban penyar ya ka Shillong airport la shubna tang lengba ki lat pathai kubor ka baka sarkar kan don kam ban thiet jaka sakumba khat nyo la ni khat pra ikar kila ong balada ka sarkar ka thmu ban thiet igi jaka jongki kala dei ban pha jing pentep lengba da ka jing tho baka jaka jongki kan ngat ha ka ban pen he ik airport henry ka khlam sham don satya kum kata Hawing sulungo ban hawami itu kubor itu pala sukarno ingi tara jaka ngi sina kum kita jing tet ngi sina ya katan umde ba penbor mono mar om mono ngi sina da mo subhala jang abung singodon kam kum kita jaka mar wala de perlum keperlangi don kam ing menbu ayeng kamba ya ukuba segi gue kesembai jor piko istara dong hadong kan nah kata-kata menangi kiri tara jaka ngi sina ngi jing mar ba ngi singodon kam na gali ang ngau try jaka ngos prem jor to jing ai kubor to gi no ai kubor te bagi ni try jaka klim tep ya kata-kata to ustan ai kubor la sur ai kubor tang klim tep ya ga ya ai kubor te ki ong pan bagi mi ki jing kum kitet te long kum ba kran ben mo ya ka jing sina jing te jing ki jing sem kalong ba kran ben te yang jing ngi sosi ma kum ki tra jaka ka taw ngi rem ya ka tu ka jing tho tu jing keno kum ka long ngidan la ka jong ka hok la ka jong ka banta malai kata te ha bai dei ba kata ka boong ba pen he kata ka umroi airport ngim tip kasinong ur kampat yo jing tho te ngi ra jaka ngim pat tip na kaliang jongi kum kitra jaka ngidon kam ya kayeng bantai bansna bansong bansa ban bu kijingri kijingdop ba ngijuri man lakapor te banong pat ba kata ka jingsna jongi kadai kijing penkre na bata katai ka airport kam dai kan long na kaliang jonga rong kandam katai ngam priang hiro ba kitai ki ba penmi khobor kumto kin penmi kumto te ngi utra jaka hi ngisna jaka lade ngimdon kam ban panjingbet langno ro maka dai ka jongi ngidon kedulir ni perskem ba ngi dai himangi kitrai ngi don kam ngi yang pantai kemut ngi te ngi sna tang tai jing apa ngi sna ya ba jongi sna ga jing don kam jongi kamut ba inap depan bor na pi kamut ba pi pila ban thok al momon pi ong ba kita jing tit ang lo jing tit kidon pila om kilo mo pi ke le ngi sna ya jing ba paka bangin song in sa in bo ga marap mariang bo ngi ba sidong bena ban nang ni sekamat isgo ban mahamru iki wei parti pres apa picho sgo bah da burom lem ko sur pai ba bat da burom lem yeki trai jaka kenang makan mi ki jing hadir na put urang ba snong ka umdan mission uba aison cream pat urang ba snong ka umdan arka uba em lingdo mau plang ringkat ki khot na ki ardor bar snong kila pen pau ki jing bam sgo ya hap ya ki jing keno persha ki trai jaka hapo ka snong kila ong baka jing tay ya ki tegi yeng om dai na ka benta ban yo ka jing si ka bahe na ka sarkar ya ka bai jaka bat bai yeng henry kala ban dai na ka benta ban bu iki marap bat don ru ki batmu ban shong man sa ki batmu ban bu dukan na mar ka ne ka jaka ka dai ka balong padang bat ka balong yo long hat te ki kindu yo tre jongan mar nga bu dukan hardware te harum te ki wat nga do phone dukna tre ong let wan no sa sani spok gudam namar ba kidon ki brew ka ba ki ba kwa kindu ipi te nga wan pen speed hi namar ba let's say de ki malik e ba simtar amud ni ken pisa e te wan speed na point to te ki dal pinchu te ki thu ba ki no to kubor ngona ka e yong na kaslem bat na pisian te ki ong bagi le lang berarti ba kaslem pisian te kili nga bede ba ka jingsim jing airport te na kalian junga te nga suang ba ki da wasai ba hadu menta hatil dit ngang ba hadu menta kampadan keno ka jing pentip ka ba shisha na kalian jong ka office DC na kalian jong government na yangi kum kinong ilam snong ba kan sim ka airport te bede biji kan tho ak tu khubar ka balami ba kibun ki jing ba sna ta airport na jonga ngasngo ban ampediang ni kata mo namar kitrai kidon ka hok bakin sna bakin le e ki jakal jong ying ba snong ki panjing bit bakin saying mde eno inoru ya baru ki bakwa saying bade ki tribal ya kinon tribal de ni khang persha bakin saying bakin snong ne te bade ki tribal de ni welcome back namar pra khasi khara mo pra jat bendri boleh gin bisni saying te kisaying lese ngas mundur ngas omta lese kisaying namar ba kane chiru som kala jan poi mo
Jese ki penkrek guest house ki homestay na mata ka kani chilusam na ulen jonga ku bro ru ngapa do jing tip batikna habai de jing sim report kata kadau ngaru ngala mahami kitu ki nok tok bor singi obat habai de bagane ka kam ngapat kwa ne pisiaru bapin penmi ke no kubor habai de ne kam mar na kalian jungi snong hadu menta ngi podon kuno jing tip batikna na kalian office bukan sim don haka jing lengo namar ka kubor ka balakta ya ka snong mission mar ka jing penmi ya ka kubor ka klemdon kono ka jing tip na kalian kinong sang snong bat ka bolong ru kum ki trai jaka hapo ka snong kila sule la gale kat bakimon tena kalian jungi kum ka snong ni pendrem bat ni kendam ya kan ka kubor bala penmi hak tu ka ar pandai tret wai ka jing sisa bala penmi hak bede bat ka airport tena kalian ka snong bat ki trai jaka hadu menta kampedon kono ka jing pentip na kalian ka airport authority hak bede bat ka jing sim jaka te hak bede bat ka jing sna yeng namar kumbagalong hadu menta kitrai jaka kidon la kedulir hak kiti lejong bat kideru kinongrep kisna ya ka yeng ban pendon kam abakila lom ya kimarep kumbagalong hakene ka dong baka than ka jongi kinongrep babon kirep sing bat kijur kumta ter marep te using haswa ban ledi sayo don kam ban penrkyang ban that ban bu ak jaka ka babyang hadin kata sa lek ban di sayo te kisna ya kene ka yeng ba kidei kinongrep ban bu ya kitiar kitar kijongki ndre ka jing penmi kene ka kubor na ka slem kalong ba na kaliang ka jongi ka snong ngim sngola ban priang namar ba ki kan tho ba kata ka jing sim jaka ka airport ki lasna ya ka yeng kum ki tip te na kaliang ka snong ngim la ban priang ya kane namar ba kata ka airport hoi ka project ka yat ka project bat na kaliang ka airport kumba kalong barobor ki la pentip ban penhe ya ka airport ndre hadu menta kampadon kata ban penhe ka airport tena kaliang jongi ngim priang ya kane ka jing pen mi kubor bat ni kwa ro ba une uba penmi ya ka kubor u haban panchai kai ka ba penlong ya u ban tho ya kane ka kubor bat ka kta ya ka sinong ka thau hi bor kwe Uba asuk khongset udkhot ka dorbar snong umdan mission ulaong baka mat ban penbha la ni ban penyar jaka ya ka Shillong airport la juyo sngo nadu ki por manswa henrai ka klampoi sei bat ka sa kumju bat menta kene ka jing thmu ba thamai ban penhe ki airport ka ba omla ban tip la kan urlong ne kan nom urlong kersan lang ki rorong ba balai keren skmat banga premjur ba ubriu no jengai unwan batai start ikam sinong kam thau nging ni mdan kai ngidap da jingsuk jing san sinong jingi arsinong te ngidap da suk san rei upun wara man kita ka jingkulmar penkulmar jingmut ya ki trai jaka ya sinong thau philade ban pensai kai pidon ka jingthmu chalandet mano bapa epi bat na pidon jingyo ayu ba pinwan muslia ya kam sinong jaki wei ya kayo ka kot ki wei bari pinu muslia hoj kumbong ki trai jaka menemo menta ka surkar lada meladai perlum perlang no kumba using to ladai perlum perlang kamtam kuba ni sini ka pentor sudah ngirap kuba te menta pe ka jinglong jang ka bor mariang mo ka penjulon ka por super ka surkar kamla ban bakli hande ngi kitra hi hap simkya telong kisna ba pli ki yeng sam banlum le se kuba wan pria penni kisngi menen ka no la penjulor pria la penjulor ka ler ya katuka kalangkha te menta ba pli kiteng namar syua ban audio kubangi hap that hablum hablang syua sasyo telong lada sidayo kan slap ka benang kamut utu kubaun puno te mano bensim jingkit kli kita ki bro te menta dei na kata kadau ban lai ni kita ki namar bangi ni ngim da karep karyang ban lai ni kita ki kamut isna kan isem ni stok untuk kamar khnang bangi nyo pat ban pendon kam ban lai ban pansa penjulo na kabor jong mariang te kidon kum kita ki pimdei ban susu bakla kamdon kum kata ba ngisna kata kayeng ban penap kata kayeng tit ka kat jingmut jang katit kata kayeng tit kamut pinyuben pikiran nyuben ngi kata ka kentin tit kalong ka ba pensosi ktang ya ka snong ka thau jengi Habatin pej bahaki kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing man toy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus f manta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya